Parlok baro ngangit bapiadana pedang kamet kebukai bakia haga jing sumar ke jong belai. Pat haga ne kapor ngakwa ban ai ku belai kerpang nye pi wei pa iwei ki baju kershan ye kene ka channel ka jonga. Dai leng ba kene ka jing kershan ka jong pi ka bapi ai ka ketika diang ketika man. Menta ngala palat ye ka silak ngut ki subscribers haga ne ka channel ka jonga. Bat ngayu pediang ru ye ka awat ka silver awat na po YouTube. Bat kene baru kedai da jing ai jong pi ya jing kershan ka barat ba ya kene ka chana to ublai nang kar khu ye pi leng ba ki ai ge kham tam ma ki kam ki kti ki jong pi juru ba pi nang yo ya ka met ka ba kya te parlok menta tu nya phai shapang ka wei ka khana shapang wei ubri u ba em kum ba shi spa ka saus nem ka kerteng ga jong u kalong Freddy Blums Freddy ubadai na po South Africa haus nam arja kat pra udap chispa kat South nam Jakarta. Bala itu ya kum ubri ubala Muslim tam haka pertai haka ne kajung. Lakha ya nado kasnam kat kandai spa South ha uju usnam ubaki Wright Brothers ki penhel ya kata ke aircraft kabala tip kum ka flyer tu. Freddy ulong ubri ubala yoma dia baru ateli ki tmaba jong ka pertai Bat kumju ru ya kata ka Great Depression. Kumta haba kali yu ka ka bor ka bari jong u ba ula ban yo ka karta ka ba jerong ber ka ba Islam. Freddy ula jubab da ka baong there's only one thing. It's God, He is God all the power. He holds me. Dan tang ka wei bar kata ka long ublay udan ya ka bor baro. Dai mau ubabat yang kini kilong kikintien ki jong Freddy. Bat kisawa kumju ki kentin ki ba ublai Ukraine ya ki kon Israel ha ka ba ki kon Israel ki dan ha jing ka ba kraw namar ki nangchun jongki ublai ukular ya ki da ka ba ong to what shifting me namar ngalong ringkat bat me ublai ukular shu man kershan ya me da ka kti ka mon ka hak jonga compare kan no kin kraw ki jing jongki kon Israel ha ki to ki por pen ban ublai ulakular bat ban bat ya bat ukular ban kershan ya ki bat uang ru white shifting parlok leng bagani ka video ka ai ru ka jingi ka yang bat ya pi compare ki ki jing ki ban ngi dai ban ya leng ba ka jing ngila ban dana padang ki jing ki ba ya dai bat ka ying gesam bat ka jing shimat lane ba ki khon ki kiti lane ki jing ha ka jing pang jing shitam ne wat ha ka jing jing duk jing kertu dan kam ban kan mau bangi dan ya ublai ubabat yang ia kalau hok ti ka jong u tang yem dei ban shifting baka ktien jong ublai ka ang ngan kershan ya me da ka kti ka man ka hok ka jonga ang ka ktien ka jong ublai